kubor hagri ke por kalong kita ki Egypt yak be pio I hagri ke sni pinom Yesu yaki lano ru kita ki Egypt yak be pio I hagri ke sni pinom Yesu yaki lano ru kata gari ka ktien ke jong Trai kita sedas kelenong ba khat sau de khot ba khat lai kani ke jia haba ki kun Israel kila poi ka duriau basau bat shadin jong kila be de nong Egypt ke sipai jong sim paro kila be ki nong Egypt bat namar kita ki kun Israel kimla shu ya kaban kam shiliang shadin ki don ki sipai kila be ya kaban paniap yaki kaban kem yaki ya kaban pelong merau yaki bat shakmat ka don ka duriau basau bat namar kita kim don lenti kim don lat shu de ka wipak bat kila sedang bani berngam pen bani Moses kumu nong yelam jongki bat kila ong kambah yangi bangin shakri yaki Egypt hagarui Egypt banyak ka bangin ya yapno akani kari klau kila sang ban lentem mau ya Moses la berngam Moses bat nroi kila ral yaru show Trai Moses ula keren haki akani kata kot uang di Moses ula ong hau to upai ba what shifting pi to sange pato khmiru ya ga jingpen ka jong Trai ya ga ba un sapen iohi hagani ga sngi what shifting fi to sange pato khmiru ya ga jingpen ka jong Trai ya ga ba un sapen iohi hagani ga sngi namar kita ki Egypt ya ki mafile yo I hagani ga sngi phenomi Yesu ya ki lano ru kinong Egypt kidai ki nongshun ki jong ki bri ko jong blai kini ki nong Egypt kidai ki sipai ki ba wan be thong ki bri ko jong blai namar kita kini ki sipai Egypt kidai ki riusniu ki riu baman bat ki namar kita ki long ki nongshun jong blai ki long ki nongshun ki bri ko jong blai namar kita pa ki nongshun ki wan be na dien ki kun Israel ki bri jong blai ba ki yo I ki nongshun ki shakti ka sang ban khau ek ki sedang ban lan nyar kamat jong Trai ki sedang ban sengudu jengkermen kila sedang ban sengutu ba kim don shu ka weipat kalat bakin like im nakata ka jingsha be thong jongki namar shakmat ka don ga duriau ka basau shedin ki be thong ki briu ki nongshun jong ki briu jong blai kom joro namar kata hanga bara firu habang yo I ki nongshun ki shepti habang yo snau ye ka sur jong ka jingmare jong kita ki kulai yapam jong ki nong Egypt bagi pan sawaru ki shakuriau bat ki pan hairstep ye ka ban bethong ye ki kila sedang ban shepti kila kawai chikada ye namar kata taigani ke jing shepti kila wan la pagi namar ba ki don ki nongshun namar kata haba ngabar firu bangyo sngawi ni gakubor kandon ka jing pelailu haphi namar haba ngyo sngawi ki jat jing ki kulai haba ngyo sngawi ki jing mare jing nongshun haga sur haga jing perkat haga jing yo egi kmat bagan jaman sim ban ngisngu shepting ngisngu fing ngisngu ma ngisngu trim don nginong Egypt ki bawan haba deng jong haba jongphi ki ba pensngu ki wan ra aga dur jong jing sngu shepting ka jing sngu ma ka jing ngi pan prai de nongshun ne ke por ngi kidia no ide ga ngi nongshun ne ke por o hakimi o Trai hagere ke sngi hi hakimi ki ne ki Egypt pilio I ke ne ke sngi penom yo isu ekin lano ru dan breng jong fi ke dan hagi nongshun ke daga Egypt ki nong Egypt haga dur jong ga jing sngo shifting haga dur jong ga jing sngo trim haga dur jong jing sngo ma haga dur jong jing sngo melung ye ladi ka jing bom sngo long ye haga dur jong jing sngo bom dan lawe kini nong Israel ki ong mangim dan lawe shu ngim dan lat shu namar balai namar balaka daga dur yo shikmat ba shedin ki be ki nongshun rejo tip ikene ga way blai wong nu ka kini namar ga thma ga de jong Trai Trai ni le de la dina menda jongphi wong yu Moses to yang balai milan yar to yait no shakmat te Moses olaya shakmat ada kini ka duriau ka lakat arliang kata ka duriau ka bachiliu ka duriau ka bamdan lenti ka kalalong ka rengkau haga jaka bamdan lenti ka duriau ka bachiliu ka kalalong ka footpath lani ka jaka yait kijat bat ka surok ka don haga duriau hakamat jong Trai bulai badan bor baro hakimi kata ga jaka bom don lenti ka don lenti namar kata hapiru ka biosngo ni ka kubor aba I komba phim don lenti shu phim don lat shu phim don lawe shu hakimi ka mi ka lenti ba ifi Trai un panlong ifi un yele na ka banta jongphi bara hakimi phin yo I ka lenti Trai phi Trai
trai pen I ka lenti ya fi pen ya pi don lawe ya ka jingbam don lawe pi don galat aba Phim don lat shu hakimi ka duriau ka kala rengkau te kini ki nong Israel kala ya ka ta rengkau apa deng ka duriau namar ka ta ka duriau kampan men saw yaki ka don ka lenti ya na ka banta chonki baru belai lele nama dah jongki kumniru uju Jisu Khrist mau Trai le job tiaw setan unia le na kabanda jongphi kita ki ichim ba phio I ka dur jong ka jingduk adon na bang jongphi bio I ka ta ka jingjenjar abadeng ka jingbom yo kamai adeng ba jingbom yo jingbam abadeng ka jingyo bom yo pisai ka ban pa school ki kun abadeng ka jingbom la shu ban siwi ka ram hakimi ka don ka lentia ka don ka jingpen kia ka jingpelat kita ki Egypt ki bakom kita kan ria akan ka na fi ong Trai skap ni ketien gong hakimi tu worship ting to sange but to pedro but to kmi shika jingpanem ka jong Jisu Khrist mo Trai na ba hakimi agre sngi kita ki Egypt ka phio I ken penom yo issue ikela nola noru kenom wan shu fi kenom yo issue iki penom yo issue ki Egypt ador jong ki Egypt jong ka jingpang pisgo trim pisgo ma pisgo shirkai bagadan ka jingpang ka met jong fi kadan ka jingpang ka jingmot jong fi kadang ke jingpang ha ke jingperkat jongphi kadang ke jingpang na banta ka lawai ke jongphi kadang ke jingpang ha badeng ka mat ke mensim jongphi ha kemi kita ki Egypt ke bakom kita ke penshifting pensurkai pensutrim ya fi ke long ke nongshun persha ya fi ke long ke nongshun persha yo blai ba em jongphi apa pingai pi priang yu Jisu Khrist na margata ha kemi kita ki Egypt ke nom yo issue ha ke ke sngi finom yo issue ke Egypt ke bakom kita na maru Trai pelaj ya fi pen yo kia penio lai lut penio I ka buram ngu Trai kan pli galat ka bakrau te Trai la pen ki de eriong ha balat siliang ki gon Israel eriong ka bajur kalawan kala persat e de ka duriau kalawan biang sesese na ka borjong ka bat ki de nong Egypt kala ngam celop e de ka duriau o ki kon Israel ki I de la dehi bat kita ki Egypt kala ngam panaru ka de sngi ki no issue e ki lano lanuru ka jeng shat kemen ka bakrau abeng ki beri ka jong blai ai ba phiru phin mat ka juk kan ka jing shat kemen ai burom yo Jisu Khrist mo Trai mo pelai lu je fi de kan ka tien ka badan bor ka jong u do yeng worship ting do sange badu kemiru i ka jing panem ka jong Jisu Khrist mo Trai mo le ave ka sngi mare ki ki jep beli I de sngi phenem yo issue e ki lano ru blen ker ko na banda jong fi pidan kami ka jing duwai ka jing slok bela ban phone jing nombar o ngilong ni shakri baret jong Trai Jisu Khrist mo Trai u le ki kambah abeng jong fi blen ker ko na banda jong fi amen.